District Transport Officer West Castle District Nongstoin uba iling do ula pentip pa bana kabanta ban yada na kajing sapriang uknyang jingpang COVID-19 katana transport kelapan mi eka hukum ba on khang ban kamai turis taksi ber ki maksikap bat ki bus nadu menta kasngi ka arpulai trik luber arjar arpo adu laipui trik luber arjar arpo ba lingdo ulong ru ban kabanta ki local taxi bat ki auto rickshaw on omsha ban kamai ha ka arpsau arpsan arpinyo arpopra ber arpkundai trik luber arjar arpo bod ulong ru ban lait na kite kisngi kata ka arpunru trik luber ki ba kamai ki habban pentikna ba ki passenger kidai ban jengai uwe na uwe kumba simitari ye lada don pat kinu ki jingja bakerke kila ban wan pan jingbet na ko opes jong DTO no sta ngedai bat ki kom penyak di kali yang ni apa no sta na kali yang jong transport department kalau ni ka order menen kesini ba kini ki turis na duk di semua ki maxicap kini ki turis taksi yang tagi bus na khang ki banyak ndom takasni ndok mentakasni ar flight tarik march arjar arpro Haduh kalai fui tarik jong march arjar arpro nam sha shu banyak ki turis nang ta ka don ro ka order na menta ki local taxi rejing ide bat local taxi pat kini ki local taxi menta kasni ki dang ya tangba kalong gumta bagi haban maintain ya ka distance no way brave kamot haban song jingai no way de ban nandu la shai kasni ka arp south rek khangi ki local taxi ro baginya bakin kamai ka arp south rek ka arp san trek ko Wednesday ro khang nangta ka arp real trek te pelaj nangta ka arp new trek ro khang biang arp pra ro khang arp khundai ke badi Sunday ro khang haduk arp khundai trek at kum order ke bindang yo but like ni kita kisni kamot kitu kali ke bayak ki haman maintain ya kata ka distance social distancing no way brave but ba la don ginu ki emergency pan kila ban one ban shim permission na ngi na ka office jong DTO no nga sa ban yo ban ai ki kata permission la dai in case of emergency.